Kajingya jonggi kali ki baket palat pot bat ka baki deiru ki trok ki bakhat saw shaka ha ka surok na mau maram nong tliu mau mi mau lendam ka bau shulong mel udang sedap ban sei madan hapo uniu benai kata kum kajing bot dien kala penlong ka office jongga deputy commissioner ka East Khasi Hills district ka bapen jari ya ka kendon Chispa and Rufulai BNSS Kajing penjari ya ketika kendon kabala pentip ba lingba ka hukum kabala penmi hak arpuai tarik urisau arja arpusau nakamiet juga deputy commissioner ka kong Rosita Mary Kurba lakhang persya iki kali he ki baket markia bakin yat lingba ka surok mau maram nong tliu mau mi mau lendap Haketika hukum ka kong kurba kalaong bakinu kino iba penkenya kani ka hukum kinsya pensitam kat kum ki kendon Chispa and Rupulai BNSS bat ban ben rap da ka boong ka hukum kala treka mardor tat hado ban penmi da ka waipat ka hukum kat kum ka hukum ka DC kalaong bagajingya jong ki kali he ka bakia palat khandaiton kala penjulor ya ki benta jong kani ka surok ka balabu jingmai ki nong song snong bat ki nong ya nong yang nomor ka jing kim palat ka surok Kumpan supen kan mau, kajing pau pertai jong kajing yat bian ki trok ki bakit palat pot kala pau tingkran hakas dang tayo jong benai risau araja arpusau hadien bakawai ka trok ka bakhat prasaka ka badai jong ka company Om Sri Logistic kala yat na ka surok ka bapenya so na lar sau sa mau maram lingba ka mau lendam bat Maria poi hakajaka ka balong khongwan hajan silwam kala sakut bech bak bat klam la shu ban ki kata nadu ka janbiet jong ka lai tarik urisau araja arpusau Hagajing ring video lala ban saki bang neka trok na gajing bam la shu ban ya chakmat ne ban pai sedien kala sakut bai haju ya ka ba kala wanra ka jing dheng kali ka bajur bha ha ka te ka jaka nadu hinnin ka jan mit bat ka bala peteng ha ka por ban stamp hadu ka por jan mit ban shupen tep hang ne bawat na kalyang jong MP ka Shillong u Dr Ricky AJ Singkon ru uladap ban ujor persya halor ka jingyat sahu ki trok bon chaka bat ki baket palat put ha ka ba ula tho shak sarkar jala kata Hadu hau Chief Secretary kumju show Secretary ka PWD Roads. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya